ong Sadio Mane uwe uparlok ula khotbiet yanga namar bangala ai sung papalat $1 million sha kibrio chonga kibron kam ta halo perlok ngapra sung pha biang yapi iwe kibel ju sung tanan ban page ya ki video ha ga ne channel kumchu ru ya ki to ki pam ju sung tanan Dekat kum kilat patai kubor ba pher ba Sadio Mane ulakam ba uwe uparlok pajan tam chong ula khot ya Sadio Mane da ube tang namar ba ula yarap palat $1 million syaki brio chong ki badan kam susu uparlok jong Sadio Mane ula ai ktien susu da ka bau ong ba balai mim thiet sendon da ki kali haba mela ruspa hadukan nekat ne mim thiet sendon da ki tiar ki barem dor bat ki tiar ki bala ban pensol tenat ya ga ji im ka jong me ha ki pateng ki banwan Henry nagaliang Sadio Mane kato katne ula pen pai ktien ya uparlok jong da ka bau ong kadai palat ka jing ai jing mut jong phi bangan thiet ya kata kakali kabaram dor bat kitiar kibala ban pensol tenat ha ga ji im ka jong tang ba ka wei pat ha ga jing im jong shimet ngam da snow yo jing mentoy hero ban thiet ya kum kita kitiar bat ngam kwa ru baka bisa ka bangala tresitom bakan sarwa kai ha ki rempong perthai ban namar bagine ki baro tang sipor kin salib rong no susu Sadio Mane ulong hoi ngabun ka bisa bat ngala aru ban yo ladang akwa ban thiet ya ki babben ngobha ya ka ji im jonga Henry ka wei pat ka bas ngo tanat ha ka ji im jonga kalong pangakwa bagi para marjan jonga kin im sok im san kin yo ya ki school ki babha pat bakin yo aru ya ka bam ka babha kumju ru ya ka kot ka khia ka babha susu ulaong kat no ngas ngokman habangai iru ba uwe uparlok jonga na Nigeria ba udon ya ka mensim ka bas ngoret pat ban no senyang lang sha ka imlang ka salang ong Sadio Mane te kumta bun kinong kersan jong Sadio Mane nakaleng ka perthai kim khenya tang kum uta uklur yele kai football Henry kitip ru ya kom uta uwe uriu pas ngaurit tam nabaro kinong yele kai football te kublai shibun ngen sia kandu pat hai ki ve ki video ki ban sawan